wan ban ai khublei ïa phi baroh kiba ïeit ka jong U Blei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. I extend my greetings to all the beloved in Christ in the name of our precious and Master Jesus Christ. Ngin ïa phai pat mynta sha ka ktien ka jong U Blei. We are now going to delve into the Word of God once again. Ngin ïa pule na ka shithi banyngkong ki nong Thessaloni ka lynnong kaba 5 bad ka dkhot kaba 23. We are going to look at the First Thessalonians chapter 5, verses 23. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren lane ka jinghikai ka jong nga ka long ka mynsiem, ka jingim bad ka met jong u briew. The message that I'm going to share with you is the body, the spirit, and the soul. Ngin ïa kren suki suki khnang ba ngin lah ïa ka ban ïoh bad ban sngewthuh. We are going to go about very slowly so that we're going to get whatever the Lord has to speak among us. Hangne u apostol Paul u ong, ai ba yn sumar kyndong ïa ka mynsiem, ïa ka jingim bad ïa ka met jong phi shitylli khlem jingrem ha kata ka jingwan jong U Jisu Khrist. The word of the Lord tells us that let us sanctify ourselves. Let the God of peace sanctify us wholly, both in spirit, in soul, and in the body as well. Shuwa ba ngin sumar bad ïai sumar ïa kine ki lai tylli, kata ka mut ka mynsiem, ka jingim bad ka met. Before we cleanse our spirit, our soul, and our body, to ngin shemphang bad ngin tip kaei kane ka spirit, ka soul bad ka body, lane ka mynsiem, ka jingim bad ka met. Let us first try to understand what does it mean when we talk about the spirit, the soul, and the body. Wat la ka ktien jong U Blei ka hikai shai kdar ba ngi don ïa kine ki three part beings, ki jingthaw jingpynlong jong ki lai bynta. Yes, the Word of God very clearly tells us in the Bible that we are made of these three elements. Don tang khyndiat ki Khristan kiba don ïa ka jingsngewthuh ba ki pyntreikam ïa kane ka spirit, ka jingim bad ka met, ka mynsiem, ka jingim bad ka met ha ka jingim jong ki. And yet, regrettably, there are only a few Christians who understand what it really implies when we talk of the body, the spirit, and the soul. They don't really understand these three things. Don ki briew kiba ngeit ba la pynlong ïa ki tang da kane ka met bad ka jingim. Many people have this misconception that they are made only of the body and also of the spirit. Ki kulmar jingmut hapdeng kane ka jingim bad ka mynsiem kum kita kiba la thaw ne pynlong da U Blei. They are oftentimes confused with what it means to have the body and also to have the soul. Namar kata man ka sngi ki tip tang ïa kane ka bynta kaba shabar kaba ki khot ki jingsngew, ka bor jabieng bad kane ka bynta kaba shapoh duh. That is why many a times they only understand what is external. They only understand what is that which they can feel and what is tangible in their senses. Uwei u nongthoh ïa kawei ka kot kaba khraw. There is one writer. U ong ïa kine ki kyntien, wat ka Strong Concordance ka bakla kam lah ban ai, kam lah ban pynïapher ïa kine ki lai tylli. He tells us that even, you know, the Concordant Dictionary does not really have a holistic view of what it really means to have the spirit, the soul, and the body. Ka kyntien Greek na ka bynta kane ka mynsiem ka dei pneuma. When it comes to the spirit in the Greek origin of the word, bad ka ai ïa kane ka jingbatai kum kata ka jingim ka bym ïap shuh lane ka immortal soul. It talks about the pneuma or the immortal soul. U ong kam mut satia ba nga kren beiñ lane ba nga kynthoh, hynrei ka long haba ngi ïa study ïa ka ktien ka jong U Blei, ka pynpaw ïa ka jingïapher kaba khraw hapdeng ka mynsiem bad ka jingim. It is not to really, you know, look down upon any one of you, but it is for us to understand what it really means when we talk of the body, the spirit, and the soul. Namar kata u ong ngim lah ban ïa mynjur bad kane kaba ki khot ka particular definition lane ka jingbatai ba tang kane hi jong kane ka kyntien pneuma. That is why he tells us that there is no absolute definition of the word pneuma. Ka mynsiem jong phi ka dei ka bynta kaba shapoh duh. Your spirit is something that we need to understand, is something that is very deep and deeply embedded in the core of our being. Ym kata ka jingim ka bym ïap shuh lane ka immortal soul. We are not talking of life, something that, you know, is immortal, that is not going to perish. Hooid, kane ka met ka long kaba shai kdar, ngi i kumne. Yes, the body is very clearly enough. We can see it externally portrayed. Ka dei ka bynta kaba shabar ka jong nga ne jong phi. It is the external element that can be seen. Kaba ngi lah ban i ha ka ïit khmih. We can see it in the mirror, in the looking glass. Lada nga kren ïa phi markhmat, phin i ïa ka met ka jong nga. If I talk to you straight and, you know, we are one on one, you can see me as I am. Shuh shuh lada ngi kren, lada nga kren ïa ka jingim ka jong phi. And yes, yet again, if I talk about your life, kaba long kata ka mental, ka rukom pyrkhat, lane ka will, ka mon, bad ki emotions lane ki jingsngew. If I talk about your will or your emotions, katba kata ka long kaba shisha, although these are right, bad ka long kam pat biang satia tang kumta, namar ka jingitiplem lane ka conscience ruh ka kynthup lang. But yet, you know, it also entails the conscience here, because conscience is the moral compass by which we moved in our life and behave. Nga ong ïa phi, to ngin kham ïakren suki khnang ba ngi lah ban sngewthuh namar ka kham eh hapdeng ka soul, ka body bad kane ka ki emotions. That is why I said in the beginning we need to listen to what we have to, you know, to distinguish these three elements which are so very important, that is the body, the spirit, and the soul. Kane ka jingim ka dei bun ki briew ki khot ïa ka kata ka personality. You know, many a times when we talk of life or the spirit, they also talk about the personality of a person. Kane ka jingim lane ka soul ka kynthup ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka kynthup ïa ka jingsngew, ka kynthup ïa ka mon, bad ka kynthup ïa ka jingitiplem. When we talk of the soul, we talk of, you know, everything that pertains to the person, his emotion, his way of thinking, and, you know, his behavior at large. O ngi ju ong o uba long sentimental lane uba long emotional, uba shongshit mynsiem, uba mih kiei kiei kiba mih tang na ka jingsngew. We often say that a person is emotional, very sentimental in his outlook. He does things very impulsively. That's only because we are talking of the soul of a person. Te kumta ka jingim ka kynthup ïa kane ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka mon, ïa ka jingsngew, bad ka jingitiplem. Thereby, you know, when we talk of the soul, we are talking of the emotions, we are talking of behavior, and we are talking of all those things that entails these things that we talked about. Ym don kano kano ka bor kaba long tynrai kaba ki khot ka natural access, kaba ngi lah ban sngew, lane ngi lah ban sngew baroh ar ha ka met ka jong ngi bad ha ka jingim ka jong ngi. There is no such thing as the duality of these things as we understand it as it should be. These are very, you know, very dense areas by which we need to comprehend a little more deeper. Ngi peit ngi lah ban sngew baroh ar ha ka met bad ha ka jingim. There are times when we feel that we understand it in the body, in the flesh, and that we also understand it in the spirit. Nga lah ban buh ïa ka kti jong nga ha ka tyrpeng jong phi. I can put my hands and lay my hands on your shoulder. Bad kumta kumta phi tip hi ba nga ktah ïa phi. And immediately you sense that I am touching you. Shuh shuh haba nga kren ïa ka jingim. And thereby, if I talk of life, nga lah ban pynlong ïa phi uba kmen, uba sngewsih, lane uba lamir. And thereby, if I talk of life or the soul, I can make you happy, I can make you feel sad and miserable also at the same time. Lyngba ki kyntien ki jong nga, nga lah ban pynmong ïa phi khlem da ktah ïa ka met jong phi. By just using my words, I can make you feel very unhappy, very sad, and angry and agitated, and not just touching you. I don't even touch you at all. Ka long kaba suk ban tip kumno phi sngew ha ka met bad ha ka jingim namar phi ïaid ryngkat ryngkat bad ki. Thereby, it is so much easier for us to comprehend what affects our body and what really affects our soul, because they work in tandem, whereas there are elements that we do not easily comprehend and understand. Ngi peit ki ïaid ryngkat ryngkat, kim ju ïakhlad lok. Thereby, when you talk of the soul and the body, they always work together. They are always in partnership. Ki long in touch iwei ïa iwei. They are always, you know, in Ki ïaid ryngkat ryngkat, ki ïaid ryngkat ryngkat. They're always together. Nangta ngi peit kane ka mynsiem ka jong ngi. Again, when we talk of our spirit, Ngim lah ban pynrung lane pynïoh da kano kano ka lynti kaba long tynrai. The spirit is something that is, you know, is removed from something that is innate in us. U Jisu u pynbna ïa u Nicodemus. That is why when Christ, you know, when he met Nicodemus, he Ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 6 jong u Ïoannis. In chapter 3 of verse 6 of John, U ong ïa kata kaba la kha na ka jong ka doh ka long doh. Christ tells us that that which is of the flesh is of the flesh. Bad kata kaba la kha na u mynsiem ka long mynsiem. But that which is born of the Spirit is of the Spirit. Kane ka kam jong ka regeneration, ka jingpynlong thymmai, ka dei ka kam kaba nyngkong eh bad kaba napoh duh jong ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid. That is why when we talk of, you know, real renewal or real regeneration, we are talking about this very important element called the Spirit. Ka jingtrei jong ka jingpynkha thymmai ka long ka kam kaba nyngkong eh bad kaba napoh duh jong ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud, ha ka jingim jong u briew. The working of the renewed mind is the working of the Spirit in the innermost being of a particular person or an individual. Bad da kane la pynlong thymmai ïa ka mynsiem ka jong nga bad jong phi haba ngi pdiang ïa u Jisu Khrist. And this is how our minds, our hearts, our spirit is renewed when we accept Christ as our Lord and Master. Kumta ïa ngi la kha pat. That is why we come to the term being born again. Kumba u Jisu u ong, lymda kha pat ïa u briew um lah ban ïohi ka hima ka jong U Blei. Like what Christ says to Nicodemus, that unless you're born again, you're not going to see the kingdom of heaven. Ha katu ka dkhot kaba 23, kawei ka translation ka ïathuh ïa ngi. In verses 23, one translation tells us ba ka por ka poi bad ka long mynta haba kita ki nongmane Blei kiba shisha, that a time will come, and it will come soon, when the real worshippers of Christ will worship him in spirit and in truth. Ha kaba kin mane ïa u Kpa ha ka mynsiem bad kaba shisha, ka ong kumne, namar ki dei ki jait nongmane Blei kiba U Blei u wad ïa kiba kum kita. They shall worship the Lord God in the spirit, because these are the kind of worshippers that God is looking for. Ki jait nongmane Blei kiba U Blei u wad ïa kita. The kind of worshippers that God is actually looking for. Hallelujah. Hallelujah. Kiba mane ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. They worship God in spirit and in truth. Ha ïing ba marwei ki don. They are alone at home. Ki sngew ïa U Blei. They feel the presence of God. Ha ka mynsiem ka jong ki. In their spirit. Ha phyllaw ba i don, ba ngi don. When they are in the, you know, in their own backyard. Ha ka kali ba ngi don. In the cars that they sat. Haba ngi mane ïa U Blei. When we worship the Lord. Ngi mane ïa U Blei, ngi rah ki kti, ngi mane ïa U Trai. We worship the Lord, we raise our hands and we lift our hands up. Hangno hangno ba une u briew u don. Wherever we are, this person, uba la ïoh ïa ka jingkha pat. A person who's had a, you know, reborn experience. Uba ïa ka mynsiem jong u la pynthymmai. Whose spirit has been renewed. U long uta u jait nongmane Blei uba U Blei u wad. Is a kind of worshipper that God actually seeks. Bad U Blei u hunjrut ïa kita ki briew kiba long kum kine ki nongmane Blei. And we can say that the Lord is very pleased with such kinds of worshippers. Bun sien ki ong ïaroh ïa U Trai. Many a times they say, "Worship, praise the Lord." Praise the Lord, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Many a times they say, "Praise the Lord, and praise the Lord, and praise the Lord." Lada ngi kwah ban ktah ïa U Blei bad ban sngew ïa u. When we want to touch God and feel Him, dei tang hapoh ka mynsiem ba ngin tip ïa u. Hallelujah. There is only one way, and that we feel Him in our spirit. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. U Blei u ai ïa kine ki khmat ba ngin ïohi. The Lord, God gives us these eyes by which we can see. U Blei u ai ki shkor ba ngin ïohsngew. God gives us these ears by which we can hear. U ai ïa kine ki shyntur ba ngin kren bad ba ngin bam. He gives us these lips, these mouths by which we can speak and eat our food. U ai kine ki kti bad ki shynriahti ba ngin sngew. He gives us these fingers, these hands by which we can feel and touch. U ai kine ki lungs ba ngin kjit ïa ka lyer. He gives us these lungs by which we can inhale and exhale. U ai kine ki snier kiba tylliat ïa ka jingbam na ka bynta ka jingbam. He gives us these innards, these, you know, intestines by which we can digest the food that we've eaten. Ha kajuh ka por. Yes, at the same time. Ha kajuh ka por. Yet at the same time. U ai ïa ngi ka mynsiem na ka bynta kiei kiei kiba kynja mynsiem. Amen. Yet he gives us, you know, the spirit by which we can discern things of the spirit. Amen. U ai ïa ngi ka mynsiem na bynta kiei kiei kiba kynja mynsiem. He gives us the spirit so that we can engage with something that is spiritual. Ka ktien jong U Blei la thoh da u mynsiem. The word of God is written, is breathed by the Spirit of God. Ngi hap long ki briew kiba kynja mynsiem. And thereby we have to be people of the Spirit. Khnang ba ngin ïoh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem jong U Blei. So that we can gain something which is spiritual from God. Ngim lah ban pule ka Bible kumba pule kot khubor. Yes, we cannot read the Bible as we read any other book like the newspaper, for example. Namar ka dei ka ktien U Blei. Because it's the word of God. Namar la thoh da U Blei. Because it's written by God. U Mynsiem Bakhuid. The Holy Spirit. Ban ïoh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, ngi hap long kiba kynja mynsiem, ban ïoh ïa kane ka spah bah jong u mynsiem. And thereby we have to be people of the Spirit if we are to gain and benefit from something that is as spiritual as the Word of God. Ha 1 Nongrwai Salm, ka Salm ba 119, ka dkhot kaba 18 u ong, ba U Blei un plie ki khmat jong u. You know, Psalmist in chapter 119, 118 verses says, "Lord, please open my eyes by which I can see you." Ba ngan ïohi kiei kiei kiba phylla na ka aiñ, na ka ktien jong me. So that I can see wondrous things of your laws, O God. Ngi ju rwai ka jingrwai, plie ki khmat jong nga, A Trai, ba ngan ïohi ïa me. Many a times we sing songs, "Lord, please open my eyes so that I can see your glory." Shuwa ba ngin pule ka Bible, Before we open the Bible, kum kiba kynja mynsiem, as people who are of the Spirit, ngim dei ban sngewhun hangta. We should not be satisfied with that. Ngi hap ban duwai ha U Trai. First, we have to seek the eyes of the Lord. Ba un plie ki khmat jong ngi. So that he can open our spiritual eyes. Ba ngin ïohi kiei kiei kiba kynja mynsiem. So that we can see and comprehend things of the Spirit. U Paul u ong ba kaei kaei kaba kynja mynsiem ka bishar ïa ki briew. You know, Apostle Paul says that anything of the Spirit, you know, discern and judge things of the world also. Ka jingkylli ka mih, lano ka hima U Blei kan wan, la kylli da ki Pharisi ïa U Jisu Khrist. The Pharisees once asked Christ as to when his kingdom is going to come. Ha ka Gospel u Lukas 17 ka lynnong. In the Gospel of Lucas, chapter 17, Lada phi pule 20 haduh 21, verses 20 and 21. Hangne U Jisu u ong ka hima U Blei kam wan da kaba khmih thuh. Christ, you know, says that, you know, the kingdom of God does not come by merely seeing. Lymne kin ym ong ha khmih hangne lane ha khmih hangtai, naba ha khmih ka hima U Blei ka long hapoh jong phi. And, you know, people will not, you know, the kingdom of God will not come as people would say, it's here and it's there, but it is within ourselves. Ka long hapoh jong ngi, ha ka mynsiem ka jong ngi. It is within us, in our spirit. U Kpa u wad ïa kiba kum kita, kiba mane ïa U Kpa ha ka mynsiem bad kaba shisha. Yes, the Lord God looks for worshippers, true worshippers who worship him in that manner, in that spirit. Ka New American Bible ka ïathuh ïa ngi ba ka hima ka jong U Blei ka long hapdeng. Now, the New American Bible tells us that the kingdom of God is in between. Kawei pat ka translation ka ïathuh ka long hapoh jong phi. And the other translation tells us that the kingdom of God is within us, Ha ka Extended Bible U Jisu u ong kine ki kyntien. In the Extended Bible, by Christ tells us, Ka hima jong U Blei ka la wan. The kingdom of God has come. Ka hima jong U Blei ka la wan. The kingdom of God has arrived. Ym ha kano kano ka lynti ba ngi lah ban ïohi. Not in the ways by which we can perceive as human beings. Da ki khmat ba kynja doh jong ngi. Not by, you know, by our own eyes that is in the flesh. Dei namar kata ka daw U Jisu u ong ïa u Nicodemus. That is why Jesus very Ïa kaba la khan na ka jong ka doh ka long doh. emphatically says to Nicodemus that whatever is born of the flesh is of the flesh, but whatever is Ïa kaba la khan na ka jong u mynsiem ka long mynsiem. Whatever is born of the Spirit is of the Spirit. Dei namar kata ka daw U Jisu u ong. That is why Christ says, Suk kiba khuid ha ka dohnud. Naba kin ïohi ïa U Blei. Blessed are the pure at hearts, for they will see the kingdom of God. U Blei ruh ngi lah ban ïohi da kine ki khmat kiba kynja mynsiem ki jong ngi. Yes, we can only see God through our spiritual eyes. Kitab Isaïah ka lynnong ba 30 ka dkhot kaba 21 ka ong. In the book of Isaiah chapter 21:31, it says, Ba ki shkor jong ngi kin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei hadien jong me kaba ong, khun, kane ka long ka lynti, ïaid phi ïa ka. We shall hear the word of the Lord speaks to us in our spirit, saying, "This is the way by which you should walk, my son or my daughters." Lada phin pule bha ki Kam ki Apostol. If you look at the book of Acts, ki long ki briew kiba pyntreikam ïa kane ka sur kaba napoh ban sngew ïa ka jingong lane ka dictation jong U Mynsiem Bakhuid. These are the very people we find in the book of Acts who work and conduct themselves in a manner which is only inspired by the Spirit. Ki la pdiang ïa ka jingpynim. Yes, they have received salvation. Ki la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. They have received the Holy Spirit. Ki long kiba dap da U Mynsiem Bakhuid. They are filled with the Holy Spirit. Bad kaba sngewtynnat ban ong. But what is even more astonishing, kiba ïaid da U Mynsiem. They are the people who worked by the Spirit. Ki sngew ïa ka sur U Mynsiem. They hear the voice of the Spirit. Man ka khyllipmat ki ïohsngew ïa ka sur jong U Mynsiem. Every moment of their life, they hear the prompting of the Holy Spirit. Ki sngew ïa ka jingdap ka jong U Blei. They sense the presence of God. Ki sngew ba U Blei u don hapoh jong ki. They sense that God is inside them. Dei namar kata ka daw kitab Salm ka lynnong kaba 16. That is why in the book of Psalm chapter 16, ka dkhot kaba 11, verse 11, ka ong ba ha ka jingdon ryngkat jong me ka dap tang da ka jingkmen. Ha ka jingdon ryngkat jong me ka dap ka jingkmen. It says, "In your presence there is fullness of joy." Ngi sngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Yes, we feel the presence of God. Hooid, ngi lah ban sngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Yes, many a times. Yes, many a times we feel the presence of God, perhaps not in our body, hynrei hapoh jong ngi. But especially within us. Bad kata ka long ka jinglong ba kynja mynsiem jong ngi. That is the essence of what it means to be spiritual. Ko kiba ïeit ka jong U Blei. Oh, my beloved in Christ. Lymda la pynthymmai ïa kaba shapoh jong phi da U Mynsiem. Unless you are renewed within yourself by the Spirit of God, hapoh ka mynsiem jong phi, by within yourself, within your spirit, ngim lah da lei lei ban ïohi lane ban ktah lane ban tip lane ban sngew ïa U Blei. You shall never be able to understand and discern and perceive things which are of God. U Paul u hikai ïa kiba ngeit ha Rom. You know, the Apostle Paul teaches the believers in Rome. Ha ka lynnong kaba 12, in chapter 12, lada phi pule 1 bad 2, if you read verses 1 and 2, u ong ba ngi dei ban pynkylla dur noh lane ban transform ïa kane da kaba ngi pynthymmai ki jingmut ki jong ngi. He exhorts the believers to be transformed, to be renewed in their minds. Ba ngi dei ban pynthymmai ïa ki jingmut ki jong ngi man la ka sngi. That we have to be renewed in our minds every day of our life. Lym kumta ngan ïathuh ïa phi. That, you know, or else, lymda ngi pynthymmai man la ka khyllipmat. Unless we are renewed every moment of our life, pynkhuid ïa ki jingmut jong ngi man la ka khyllipmat. Unless we, you know, we seek the cleansing process of our mind. Ngan buh ha kiwei pat ki kyntien, lymda ngi ïai pynkyntang, ngi im ha ka jingïai pynkyntang ïa ki jingmut ki jong ngi. Unless we sanctify and keep on sanctifying our mind and our spirit, ngin ym tip ïa kine ki lai tylli kiei kiei. We will never be able to comprehend these three elements we talked about. Ngin ym tip kaba nyngkong ïa kaba bha. We will never be able to discern what is good. Kaba ar, ngin ym tip ïa kaei kaba pdiang hun ha khmat jong U Blei. We shall never be able to discern what is, you know, what is acceptable, acceptable before the Lord. Bad kaba lai, kaba kata ka mon kaba janai ka jong U Blei. And we shall never be able to understand you know, the real or the righteous will of God for us. Ha kawei ka kot nga lap ïa ka kyntien jong u Luther. In one book that I read, I found a word of Martin Luther. U ong ban ïaid da U Mynsiem. He talks about walking in the Spirit. Bad dei kane kaba u Apostol Paul u kren. And these are the very things that the Apostle Paul talks ïa kiba ngeit ha ki nong Galatia. When he talks to the Galatians. U ong ïaid phi da U Mynsiem Bakhuid. He invokes them, he tells them, "Walk in the Spirit, my dear beloved." Kumta ngi peit ban tip ïa ka jingmut kaba pura jong kane ka jingkha thymmai, nyngkong eh ngi dei ban tip ïa kata ka personality ka jong u briew. Thereby, if we really want to understand what it is to be renewed, to be reborn again, we have to understand the spirit that makes up the man. Ngi dei ban tip ïa kane ka human personality ka jong ngi ka long kaba kumno. We first have to understand what is the real human personality before we get into that. Ngi peit ka mynsiem. Let us look at the spirit. Kane ka mynsiem ka jong ngi. Our spirit that is within us. Ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 23 ka ïathuh baroh ngi la leh pop. In the letters of Paul to the Romans in chapter 1, verses 3, Ngi peit kane ka mynsiem jong ngi ka la ïap. Our spirit is actually dead. U Esekiel u ong ka mynsiem kaba leh pop kata hi kan ïap. You know, Ezekiel, the book of Ezekiel tells us that the spirit that grieves God is already dead. Ngi peit ha ka shithi sha ki nong Kolosai ka lynnong kaba 3. If you look at the Colossians in chapter 3, Lada phin pule bha 1 haduh 3. If you study the verses 1 to 3, Hangne u Paul u ïathuh ïa ngi. You'll find the Apostle Paul U ïathuh ïa ki nong Kolosai kiba la mad ïa ka jingpynim. Informing the Colossians, brethren there, Kiba la mad ïa ka jingpynim ha ka mynsiem jong ki. For those who have had, you know, experienced salvation in Kiba la ïoh ïa kata ka bor jong ka jingkhapat. For those who have experienced the rebirth experience, Kiba la dap da u Mynsiem Bakhuid. For those who have, you know, filled with the Holy Spirit, Phi tip u ong kumno ïa ki? What does he tell them? Phi la ïap noh. You are already dead. Bad ïa ka jingim jong phi la buhrieh lem bad u Khrist. Hallelujah. Hallelujah. And your life is hidden with Christ. Ïa ka jingim jong nga bad jong phi, kata ka jingim kaba shisha jong nga bad jong phi la dep buhrieh ha u Khrist. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Your life and my life, concerning our life, is already hidden with Christ. Hallelujah. Ngam tieng ei ei ruh em ha kane ka pyrthei. We are no longer afraid of the world. Namar lada nga ïap, Because we know that even if we die, even if I were to die, Ïa ka jingim ba shisha jong nga la buhrieh. Because my real life is hidden in Christ. Ïa ka jingim jong ngi la buhrieh ha u Khrist. Because our real life is hidden in Christ. Hallelujah. Oh, ngi don kata ka jingsngewthuh kaba shai kdar, kata ka jingkmen kaba khraw ha ka jingim jong ngi, ba ïa ka jingim kaba shisha la buhrieh lem bad u Khrist. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We really understand and comprehend that our real life, the life that we really cherish, is not this life, but the life that we are going to experience in the presence of God. Bad kaba shuh shuh u Paul u ong ynda la paw u Jisu Khrist. And Paul himself further expounded. Uba ka jingim jong ngi. He talks about when Christ is revealed. U Jisu Khrist uba ka jingim jong ngi. Because Christ is our life itself. Balei u ong ka jingim jong ngi? Why does he say that Christ is life? Namar ngi la pdiang ïa ka jingpynim. Because we have received. Ngi pdiang haei? Ha ka mynsiem jong ngi. Because we receive salvation not anywhere but in our spirit. And when God is the Spirit, U Blei u long u mynsiem. When God is Spirit, U wan ha ka mynsiem jong ngi. He comes into our spirit. Te kumta U Blei u Kpa, U Blei u Khun, U Blei u Mynsiem Bakhuid. That is why the Trinity Ki ïa ïaid ryngkat ryngkat ha kane ka met ka jong ngi kaba long ka temple ka jong u. Amen. Hallelujah. That is God the Father, God the Son, and God the Spirit indwell within us, in our body and in our spirit. Ynda la wan u Jisu ba ka jingim jong ngi, phi ruh phin paw lem bad u ha ka burom. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. When we accept Christ and Christ lives within us, we are also going to see the glory of God manifested in our life. Bad kaei kaba u kyntu hangne? And what he exhorts his believers here. To phin mut brai ïa kiei kiei kiba haneng, ym ïa kiei kiei kiba ka khyndew. May you always thirst for something that is of heaven and not of things of the world. Ha ka King James Version u ong ba ngi dei ban don ïa kata ka affection ha kiei kiei kiba halor lane ba ngin mut brai ïa kiei kiei kiba halor. He talks in King James Version that we have to desire things which are of heaven. We have to have affections for things that are of heaven rather than things of the world. Te ngin sa peit ha ka part 2. Thereby in part 2, Ngin sa peit kumno ba u briew shuwa ba un leh ïa ka pop. We are going to look into how man, before he commits sin, Shuwa ba un leh ïa kano kano ka pop kaba bitar. Before he commits any kind of sin, for example, sin of anger or of lying, Ka jingbymkhuid, you know, unclean. Nyngkong nyngshap. First and foremost, U pynïap noh ïa ka conscience. He first has to kill his conscience. Oh, u pynïap noh ïa kane ka jingïatiplem. He kills his own conscience. Ha ka jingim ka jong u. In his life. Namar kane ka jingïatiplem. Because this conscience, Ka don ryngkat bad ka soul, ka dei ka bynta jong ka soul. It works along with his soul. Ngin sa peit ïa kane ka part 2 ha kane ka ban wan. We are going to look into this part two in the days to come. Te ha kane ka jingïakren ka jong ngi shaphang kane ka spirit, ka soul bad ka body. As we talk about these three things concerning the life of a person, the spirit, the body, ka jingim bad ka mynsiem, and the soul. This body, the spirit, and the soul. U Blei un nang pynlah shuh shuh ïa ngi. May God enable us ba ngin sngewthuh, so that we understand ba ngi long kita ki briew kiba la thaw da kine, ba la pynlong da kine ki lai tylli da U Blei. May we understand that we are beings that been created by God with these three things. Bad ka jingangnud ka jong u apostol Paul ba u thoh ïa kine ka long. And you know, the desire of the Apostle Paul himself when he wrote these letters, ba ngi kum ki bangeit, that we as believers, ba ngi kum ki khun jong u, we as his children, ngin ri kyrpang, ngin ri kyntang ïa ka met, ïa ka mynsiem bad ïa ka jingim. So that we treasure these three things, the body, the spirit, and the soul. Khlem kano kano ka jingbit tngit. Without any blemishes. Khlem kano kano ka jingbit tngit. Without any sin. Haduh ka jingwan jong U Jisu. Until the coming of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Te dei namar kata ka daw ngi ïakren bad ngi hikai ïa kine ki lai tylli. That is why we keep on teaching you all these three things. Khnang ba ngi lah ban tip kiei kine ki lai tylli kiba U Blei u pynlong. Because we need to understand as believers what are the three things that God has created in us. Bad ha ka bynta kaba ar, in the second part, nga ngeit skhem U Blei un ai ka jingshai kdar. I believe that God is going to reveal kiei kine ki lai tylli, enlighten us, kaba ngi ju pule man ka por. What are the three things that we often read? Ba ngin ri kyrpang ïa ka met, ka mynsiem bad ka jingim. So that we treasure our spirit, our body, and our soul. Mynta ha kane ka part one ngi la tip. In this part one, we have known a little. Pleng ki dei kine kiei kiei ba ngi la ïakren. These are the things that we've just talked about. Buh ïa ngi ha ki jingduwai. Please remember us in your prayers. Duwai lem na ka bynta jong ngi. Pray for us. Ba ka ktien jong U Blei kan ïoh ïaid stet. So that the word of God is going to Bad ba kan ïoh burom. Be broadcast. Kan ïoh burom. It is going to also be glorified. Ngi long tang ki briew. We are only humans. Lymda phi duwai, Unless you pray for us, ngin ym lah ban ïeng. We are never going to be able to stand on our own. Ngi shaniah ha phi ïa ki jingduwai. We believe that you are going to support us in your prayers, Ba phin duwai na ka bynta jong ngi. That you pray for us, Ba ngin nang lah ban ai shuh shuh. So that we are able to give more Ïa ka ktien ka jong U Blei. Of the word of God. U Blei un da kyrkhu ïa phi. May the Lord bless each and every one of you. To ngin duwai. Let us pray. Trai, ngi duwai ba kine ki jingshisha baroh khoit kin long doh long snam, kin shong kyrhai ïa kiba ïeit jong me. Father God, we pray that all these teachings that we've been able to deliver today is going to rest in our believers' heart and soul and in their minds. Nga ainguh ïa me ba me la ai kane ka jingshai jong ka ktien ka jong me. I give you glory, Lord, for enlightening us right now at this moment. Bad nga duwai ruh na ka bynta kaba ar. I pray also for the part two that we're going to talk about. Me nang ai shuh shuh ka jingshai. That you give us more enlightenment. Me nang hikai shuh shuh ïa ngi. That you enrich our hearts and our mind. Khnang ba ngin tip ïa kine ki lai tylli. So that we understand these three things that Kiba me ko Pa me la buh beit ha ka jingim jong ngi. These three things that you have set it right from the beginning of time. Bad ba ngin rikhop kyndong. So that we treasure them. Ngin rikhop kyndong haduh ka sngi ka jingwan ka jong me. We treasure these three things until the coming of our Lord. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi duwai. In the name of our Lord and Master Jesus Christ we pray. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. May the Lord bless each and every one of you.